Arngot ki Nongtuh ki bawanda ka skuti kila yok ban krong ya kowe ka bike R15 V4 Yamaha Rong blue na plau kowe ka Ïing ka badan Laitkor ksep bilat bat kani ka jingja kala jah ka step senia jong ka arpau tarik uleber arja arpsau ha ka por archtengi amen step. Kani ka bike ka doni registration number ML05W kendai ar san nyo bat ka dei ka jong samla pens khamlang mauri. Kat kum ke ejahar bal ujor daga hinman jong samla pens khamlang hamaran ting police station hakani hi ka sngi ka kong S mauri kala ong bagite ki bre ki phang daga helmet kumta omla shoban ithoi ka dur khmat jong ki. Kat kum ka video bala yo ring da ki kor CCTV camera la yo i bagite ki arngot kila swatch wai ka te ka jaka kat ba way part udang up ha ka scooty rong saw. Maria la ban pet em ya ka bike kini ki arngot kila pen hair brand bat pet chapang Shillong bat ki try Ïing kila yele ban be ndai kim la ban lei e sho na mar kite ki arngot kila dap ban yo pet. Nakaliang try ka te ka bike ula kentu ya kinu gi bio ilem makin pen tip hau number prak ndai nyo saw iwe nyo pra lai nyo lani shaki bor pulet ka madan rating police station. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.